Blei ïa nga ba la buh kumne rim jong ka jingïasyllok ha kane ka por. Long na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 40, kito ki dkhot kiba i nongpynduh duwai i la pule. 40 Isaïah, ka dkhot kaba 29 ka ong, u ai ka bor ha kaba sngewlwait, bad ha u bym don bor u pynïoh ka bor. U ai ka bor ha kita kiba sngewlwait, bad ha uta uba bym don bor u pynïoh ka bor. Kine ki long ki kyntien ïa kiba U Blei u la pynsngew ha nga u shakri barit ba ngan ai ïa ka jingsyllok ha kane ka step. Ka bor ba U Blei u ai ka lor ha kita ba sngewthait, ba sngewlwait, ba shaniah bad kiba wad ïa u ha ki por jong ka jingim. Pynban u ong ba kino kino kiba nang ban jngi, ïa ngin leit ha kata ka pung, ki don ki paralok pastor ki tip ha ïa ka pung ha Jorhat, mar shiliang kata ka hostel ba jrong bad ba jylliew. Te nga hooid nga dei u khynnah nongkyndong na Lyngkhoi. Nga ju ong ha kata ka por kiba leit noh ïap ha um ki dei ki dih. Kumno kin ïap ban noh ïap ha um? Ngi pat dei ngi lehkai te hapoh um. Da ki bun bun minit ngi lehkai hapoh um, ngi wad ïa ki maw ba tynnat, ngi bret kai ïa ki marble, ki pisa shathie shatwei ba jylliew 20 50 phut, ngi ryngkoh, ngi ïaid hangto. Te nga nang ha ban jngi. Hynrei da ki bun phew snem ngam ju jngi shuh. Poi hangta ha pung, kita ki paralok kiba ïatani ka jar na shiliang shiliang la poi shatei, ma ka pung ba kaba jar ka long khun, ngi ïohi shuh nga bad uta u paralok ngi sah tang ar. Ba nga peit kata ka jar i kumba ka um ka kynting shajrong. Nga hiar hangta ba jylliew, nga leit ban ngam shapoh, nga ngam beit shapoh. Nga ngam khlieh. Bad nga rung shapoh, nga pynhap ïa ka jar shaduh shathie shathai. Dei tang shiphang nga la thait. Bad hangta nga kynthih shajrong, nga per, nga shu pynïar ki kti. Bad ki kjat nga shu pynkhih tang ki shynriah kti sha kjat. Ngam ngam shapoh. Hynrei nga sngewthuh ba hangne u ba heh ki bral. Paralok bad pyrthai u ong, ei Bah Duh, yn bor rat. U ong, yn ba heh. Yn, u ong. Bor. Ka ruh U Blei ban hiar, ban ïarap ïa nga um nud ba um nang ban ngi kum sisa tang ïa pung jrong. La ngam. Nga ong, Bah Duh, sa ïathuh lem ha i mei. U ong, chaprai ba heh. Te nga dang shu dep ïathoh, nga dang shu dep ïathoh ha u bnai February 92, ha u bnai May ka jia mynta. Nga ong, Bah Duh, sa ïathuh lem ha i lok ba u ba heh um don bor shuh, u la ngam jyllop. Uta shu mynta ong, ba heh, pyneh, ong, chaprai. Blei u yn ban hoi. Tang kren ktien shuwa jong kita, chaprai ba heh, Blei u yn ban hoi. Bad hangta nga shu per bad nga ong ha la mynsiem, A Blei, nga long pastor. Nga ong, nga wan shane Trai na ka bynta ba ngan hap pyntbit ha ka jingpule jong nga, ba ngan ïoh ban ai ïa ka jingshakri kaba kham bha ïa me. Hato, A Trai, ka dei mo ba ngan ïap noh hangne? Lada me dang ibit ban pyllait ïa u nongshakri jong me, ai bor ïa nga Blei ha kane ka por. Bad ha kata ka jingduwai nga sngew ba kita ki doh ksah ki sdang ban khih biang. Bad hangta suki suki ki sdang ban khih, ki kti nga ban khih. Suki suki nga poi sharud jong kata ka pung. Uta u Bah Duh, paralok ba ïeit jong nga, u pat da ka kti na u dieng, u ngam shiliang kjat sha ka pung, u tan ïa nga. Bad na la tan nga poi shajrong, lai sien nga pyrshang ïeng, ngam lah ïeng. Nga tlot bad hangta nga ong, A Trai, la pynim ïa nga, la long ka bor jong nga. Ki khun ïeit ki jong U Blei, nga ngeit ngi ruh ngi don ha la ki jong ki jong ka jingïashem, ka jingkynduh teng teng, ngi sngew ba hangne nga ai sha U Blei, u ai ka bor ha ngi ba ngi im ngi long kumne ba ngi long. Ko ki khun jong nga, ong U Blei. Isaïah ong ha ki briew jong nga ba kito ki bym don bor shuh ngan ai bor ha ki. Ba kito ba sngewthait ba sngewluid, ba sngew duh jingkyrmen, ngan pyndap pat ha ki ïa ka bor. Ki khun ïeit ki jong U Blei, kata ka jingkular kaba U Blei u ai ki khun Israel kam shym long kaba eh na ei. Pynpule biang na kane ka jong ka kitab Isaïah ha ka lynnong ba 45. Dei la phah ïa uwei u nongpyllait u syiem Cyrus ban wan ban jop thma ïa ki syiem Babilon, ban ïalam ban pyllait pat ïa ki khun Israel ba kin ïaleh phai sha ka jong ka ri. U Blei jong ngi u long ka bor bad u ai ka lut ha kita kiba pan bad ba wad.